Chipra Tent House. Ban penriam ye ying jing kawai. Ban penbang ye ka sound jong ka shat karwai. Pat shibun ki tiar ngi ai wai. Sinjong akin pinlang turbabri ubasyong kun kaman phim trong piru shane ahanga ai tingo yala jing im ngindon lang baro sirtahan wan bakit long kum nong shun yai shala da jing ekibun panshu penjau umat da jing long bashi sur da jing im